Ka jinghi bandawa kentiu kerdano e kamausun ramsin RD block sha civil subdivision kalanang jurshushu hakaba ka kenhun kiseng phalang na mausun ramsin RD block ba kentup ya ka KSU HNM FKJ GP HYC haka hendrutrik nailur arjar puar kila berngam ban lekio sundan chadu sekretariat ban penlong dagi jeki ladak sorkar MDE hapo ka jilam MPP kadang ya iskap menti ya kani ka rai la shim ha ka jilang pai ba ka penlong ha yo mausun ram is ka sales bat ha kani ka sngi ka kenhun kiseng kala penrong ru ya signature campaign kum kadak jing peti kena ya jingdawa civil subdivision ka kenhun ka bala maham tenge baladak sarkar jila kam ai kanu kanu garai halor kani ka jingdawa bar kentiu kerdan no e kamausun ramsin RD block sha civil subdivision ka kenhun hi ka long ka bakaloi bakan le ban penlong de jiki de ka basong klai mongor rahmat jong sekretariat sa hifin ni apil jepi kum kipat ba kinong sinong kibayok ngong ba jone tungong pensawa airi jinggersan lanjia bangilet bantur hangdir ketriat nini lelang deki pawa jangut kinong sinong jong mau surang ko saudara dia lada pimai hakum geni kapor pin sesaki deki pawa jangut kibril jong mau surang jar blok timlet bantur hangdi hasgar triat ka isu kabala sateng daki posnem bakni kresai ka message sepi ko kurat chief minister Penanpuram balala yaki way pikloi pan pular ka mosnram tugiro kadai panyo ya kata kaju kajingular bar kajing ai ka jongpi ni kwa kum ke gift hakani dorba sunrai yangi cepat bak jong mau sunram sian dari blok bat ni kan ke besar Syafi kol sarkar MDA panggil terang dik ya ka civil solution ban wanra ban penkrang ya ka administration jong ka jelahi bro kowe ni song le ran teng ladang ni present naka CRD blocks mau sunram lada kadang kino kijak training su nama balai ba ka blok small ram ni kadai ka blok ka bala yo award ba kadai ka blok ka ba sa din tam te perlu ba e long kimi long pa kon samlangi su do ba ka blok ka jongi kadai ka way ka batang sa din te kum ta lana ni jon ka jinga tali inget kam ba ni yo i ba kana ka blok ka jongi ru kum ba ni la anot ka ba ya dei ba ka issue ka bamta ba kum no ban tempat ya ka government ba kan yo ban upgrade no na kani ka CRD block sya ka civil subdivision mau sendram te kumta ni don ka jingermen ka ba crown ka bang yo ban ya trelang ngen yo i ya uso jong ka jingdop ban la ran thai shu ju om nang ka ni thai city line border area ki nom chong chlong sa border kan no papli ki sam ding he namar ha ba ki don jam ban wan ho tang ane block ka kadang kam aram ngila banong Henry kidon gigam di bakim pamong kuat di patiang tang ne hapo blok kidon kam ban le chapo ka district te kumta ni don kam ban ya karshamlan namar balai knong bagi border area ki preu ki pai ba ki jongi ki bachong sa ki border area jenyo ban yo lang ya kata ka jing songsok lan ka jing sok ha kata ka jing em ka jong ki kumno ban ruan si ki babon ki kam na kam ta ka jing biang ka em lang salang di baro ka wai